Kani kedai ke Patisi TV. Bat bidang pet ya kejinya keren. Markhmat halor kimat. Kublai perlok bangai mahe halor kadika program ka bagi juan ra aspi ka jingi keren gejungi bad ki rikmat ha kadika jela gejungi ki benta ki kam ki bad ki kenhun ki baper markhmat halor kimat ti ha kadika por ngi sultanat chikade benar kada bangi ya presiden chong ka sang FKGGP iba don declare konsep adon di ngi priang sebahai pi sha kani ka jingi keren gejungi bani pliu jumut kam tame mentah balajan ke samai benjit yang ginong mikmat ni pun yang sebaik pi. Kabishbon firo. Ti badondi habangi pai kmat syakani ka jingjit no mikmat kadai sisien sansnem kalong kapor bat kaya ka bakongsan bak badon kam baha kam tam yangi kum kajat benrio. Bat habangi pai kmat ningkong e syaki samla samhai. Kaba ngiju i na kapor syakapor kum kaseng kajong piru pidan bahaya ta kajingkit kli. Bat kawai na peding kita kadai kajing bamdon ya kita kilat ban yo kam yo jam jiki kun samla ban ngi iru kajing simkhia kajong pi hagi snem ki balet mo ban wanra ya kajing dawa ban mi pat baru ha ka day bat ka rally mo ha ka day ba kajing kerdu kam kerdu jam ti kai ka pi don le si ban kentu kham tam shwa bangin jit kita nong mi khmat ha ka day ba kajing kerdu kam kerdu jam ningkong syakin tegi kertong ki ban yang ki bayeng menta ban long kita ginong mikmat bat kabaar kham tam e kham kongsan ya upai ba uban jit ya kini ginong mikmat Pi Sean poi sa takapang ya kabangin poi ya kabangin jit ya ki nong mikmat ya ki nong tawang ki jongi te akwa ban chu ya banrat bat fi kendian ya kaba ya kajing ya inti jongi kum kaseng hadin ba house nam aja khat rio nakaliang juga isi ke batamai kawan apa kaseng hak jengin lam dengan bawa Albert atau kepo kom presiden tengah kom general secretary dia atau kepo ka perlu yang ba namar ba bon ke jeng ut ke jeng nam habangi lej ban pentamai circle haki snong ba per haki unit ba per ngiji kendo ya kilong kami long kapa te maki ki juan pesngo singi ba ke jeng benya mensi maki namar kum ki kami ki pa ki atresi tom ki ale ek benta naman taban penhep pensani khun kikti man pha yaki shakijing puli bo fer haki university bo fer de bunsien pan abaki wan pha sini ke jalna ka jongi kalong katakala ai kam ai jam ki kamdan te kalawai jong khun samla kalong badum ha te hapdeng bangi wat pat kadan ka ba kajing kerni jong new drugs te kadan ki khna ka ba ngi la kem na ka deng ka seng te dengi wat ki daw tan rai ru kalong ba kiru ki khna sama kingap agi jing sne bo fer dei na kadau kadon kata jinglang a mensiam kapisah hakima omboro bakinya kemlan long ki khna ke bala banyale eta ki jing e ke be kenu ki jing mo jong ki teng ka perlong ya kiru banle rani ki mik pa nomor apdeng ke jing pa puli ki mik pa khamtam ki tu badi sabar de ka wan pa shni nan kam nan jam de ka perlong ki bakin ngop agi jing sneo nomor badi kemla sha bani i ki mik pa ken safa nomor ka de ka por ka kerta ke jong ki ba kinyarap la miki pa ndai la poi ka benda ka jong ki mio banyarap tede na takada ka perlong ki bakin ngat ok jing sting bo fer te kadi ki jing ya anti jong ki kaseng te apang siam ban kadan bat kata ka jing bomdan jing ban simkhia na kaliang jong ka sarkar mo kamut kita ki nong mikmat ka jongi bakinya keren apa assembly kamnu ban wa etikala anti ban create kita ki job avenues nam ta ki khon samla ka jongi ban free mi ta ki policy namar habangi keren ni kata ka jing jing janjar kam ne ka jimom yo kam yo jam jik samla ni sutho shai kat kum ka jinglap ka jongi na ka seng kalau onum la bano komedi ini khna samla pada menta bala nang lasta apa ka jala ka jongi ta kom sarkar rei war haki kam private ru ko government ka dimensna ka ke polisi begini private kom lu begila bano komedi ya ki khna ka jongi kat kum ka jing puli ka jongki na kat kum ka jing kam haki tu ki kam private ka jongki ken namar bali ungi iba kebun hak exploitation ru ikhna ka jongi hak ni ki private sector mo ka bangil asyam na ka por te dena ta ka daw ka pelong i ka seng ka ba hak tu ka rally bangi pelong mo bangi say well khai khon samla bakin is a token of demonstrate shaka government ban pau ba kat ningut khna samla ba myo kam myo jam te ka government ka dan iu ban le nam ta ka jongki te na leng ka seng ngishim mi ka benda ko mentaro ba ka poi to snam bangin jit ban pen thamai ki nok sansar
ki nong ya sat nam ta ki pai ba ka jong i mo te ke bang da ban ong kalong kom nong lam kalong ba ko ban kan tu kan ya ki mi ki pa ba ka di ki ka bu ya phi ba phin let atu ka sni ba phin thab bot ba phin par khat nam ta ka lawe jong ki khun ki ki jong phi ya ka ba phi fla de ble kamram ka jong phi ban puli ban pha puli ki te jit om de ban jit ya pisa na ka tengka ya ki bri ban wan pen bi tang si sin asan snam rejit taki nong ikhmat ke badan sya quality ke bala banyak sa nam taki khon ki ti ki jong ki kan bat kamjuru yaki khana samla ro om dei ban mo ngitep ma sisin sam hi habala poi ke ka kaya jong ka election bon sin hi ke dei kapur banyak khawai dawai let picnic let yakundu taki candidate ban pan bos kali banyak let picnic banyak let le tamasa komta ter taki khana samla hakani kapur mentala kimnon ka jingkan benri naki bagi legit hi tangi tu beri baru penbit ki sinsan sena banyak tak bai picnic banyak tak bai enjoyment ka jongki dengan serai kaju hi kan sawan wara lang kata kajing long ka baju hi kan wara kan nang kajing kala kan dengan kentui kun samaru bagi ni kajing ba flamat akini ki sansnam ki fosnam tem por khat thamai na mantaro nagaleng jaga seng ngiju persyang hi nak pos ko bangin ban ya keneram tak akti mo ban tanlam ni kun samla ka jongi ban ya plilem kata kala kronti nrei pa kalong le no namar ba ngikum kisang balang hi bonsin ladangi kren kanulu ki issue nam ta khamtam badi nam ta ki yuns bonsin ladangi mio kinong mi khaman na da kamdan hi ta political will ka shukut be yangi ban ya ki posrok bat ya ki memorandum next city kan shukut be tang po file po sekretariat nga sotanat bha ya kani ka jing shim khia ka jung phi kum ka seng dei ba don di bat ka pen kan mau yang ngai ka haus na marjar khatnyo ladangam bakla ha ka dei bat kani ka socio economic movement dei kum ka seng ka phi la wanra ti ha ka dei ba kani ka socio economic movement ha arjar khatnyo hadu manta kumnu ka long kaman ka jing e beteng ka jong ka bentrai kam bat kum ta tar kani ka socio economic reform movement kadi ka jing khi kaba kajing ki ne kata kajing kersiu thia ka jar ya ki pardo personam ka jongi khamtam namar bali yu kaban kong hi kalong ba hakani ka socio economic reforms movement ngidon la ka jong committee ka committee ban pet nam ta ka agricultural sector dang la ka jong na ka committee ban pet nam ta ka livestock ka dang la ka jong na ta committee ban pet nam ta ka tourism bat ki livelihood skill development program kum ta ter te kani ka movement ka jongi kalong bangi ngimpat kwa ban wanra long nomor on ha ka bakhadu hi dengan sedang no movement dengan pat yo lakai ta ki findings ka jongi mo ya kai kata ka ba long kabala bangila ban wanra ban ai ka proposal ka government persyang ya kani ya kai jinglap ka jongi te ladang impat ya idal dia ka nginum la ban ai suggestion ka ba long concrete suggestion ka government la kam dei 100% ro te deling ba kan ke jingi ya ke jongi ngi ba kadang kata ka baki ong ka rural to urban migration ki bon palat ta ki khna samla ki ba nang la start aki thai nong kan nong ke jongi henry de ga dep ko jing pli ki kim le chu shik nong ke jongki nam ba liu kam dan kata kalat lenti ban survive ki nam ta ka livelihood ka pelong ki bakin wan shanish po nong ba shalong ban tre ki ni kam da ba kami lenti ba dalai pos MPSC ngilitam da balai pos apo ki DSC ngilitam ba kum ta ter te ka jinglap ka jongi kalong ba kumno pangilap ban ni ke mo khti nong weng ngilap ban tam ya kita ki resource ka potential ka badon apo ki ki rural area kan ta kadang ni pen mi ya kan ka livestock committee ba ya kan ka agricultural committee ba namar bali ngi pet ka khendau ka siap ka di ka sisok ba ni ka jala ka jongi ka badon kam menta kalong ba kumlo na kalyang jong board jong sarkar lengba ka tanat agriculture lengba ka tanat veterinary horticulture ba ka diban let ai tu ki jaka ka badon sita kata ka benta ka potential mo namata kini jat kam hang tu te kamut bangila ban replace kan ini khana de ga adap makana ka jing puli de dalit makana sikishnong ki tha ka jong ki an encourage ki dapat tre gini jat kam ha kishnong ki tha ka jong ki kan te kata ai ka de ka ba kinang lap mangi hadu menta ringin padap lun te ka sisa ka wiru ka de kan ka kum ka livestock mo kani ka jing penmi ya kini ki dok masi dok snang kisiar bat kum ta ter tingi syamba proposan persen ngidang up ina bar bat kapisahi daki 1000 crore hakisnam kale shabar te ngada ba suggestion shago government
leng ba kapitaling ong ba ngidong kam mak sarkar bakan simkhia ke ni banta dakala man simkhia ni banta om dei da makala man ai kam ai jam ikhna samla ka jongi henrei ru bat ka revenue ru kan ya ke bayo na po central kalaban kan tap ani kan circulate yang ni kan de kamu kan continue ya kata ka state exchequer kan ke revenue jong government kan den rei ba ka bo sosi ngam man se ma ban kan tho kalau ba nakapo sa kapong ijo a kata ka jing mo ka sarkar ka pedang ya kata hen rei hapor pa bagi sami ki sneng leng ba ka pigri mission bon sir hi kamlet sikitu ki kita ki real beneficiaries kita ki nong shong beri hok te banyo jadi ki yo tang kita ki brio mat ki budget daki brio jong ki nong mi khman den re jing shangi la aga ta ka jingmut ka sarkar ba ka de ban net lang ba ki blok nama ki blok hi ka kam jong ki blok hi ka long ba kum no ba kin let ban wa ta ka jing tip naki nong shong ba per ha ki thai nong kan nong jong kita ayu ki le ayu de ling ba kata ka mo kin yo ya ka data ka papaka kan balong akorit kan ban pen he pen san shu ya ta ka ya ka yo ka kot jong tu ki long yeng kan de ba pen he ya ka yo kot tu ki long yeng bat kum ju ru pi pen he ya ta ka jing pen mi ya ki do bam kan la da ru snang ne masi ne hosiar ha kan ki jala ka jong i Sudai bahaya kata ke ibu pipi ong mo marba ngijui berbor hi ka khamno siliang ha ka bede begini ke benta ha ka liang ban ai ke jingirap ban yo jingirap bat kham tam ya ringi phai khmat desha ka grassroots level ke sertap ka baningkong ka bede bat ki jaka ki than chinong kondong lada ki bakershan itu kertong ki yo jingirap khambun te ka ya ha ta karukom ti ha ka bede pebat ka ibu pipi ong mane nok ma prap 100% ing nang haban up na bar mo kam de than tangi ki livestock bat hak babun ki liang bat kamar bam nadong sedang ru bani ili batang nang thina asam bat hangi ru ka dor kamur kala pher bak labak hangi ka khamrem kamar ka mata ka khamrem hangi laklong ki marba mat kum ta ter hatu ka de ki nong mi khmat ban bu ya ka ni ha khmat du kham tam ka jing kiu dor jing ki marbam ha ka bede bat ka jing ka jung pat ba beman ka si bangi kran uluk ulak unong belas ni ba shu bela malumala kat bu yo ban pendap ki yang kesam kadi ka talut salansar kan pisngo gum no halo kan ni hatu kan ni kan de ka benta ka mat ka ba khmat du ba ki nong mi khmat ki ban bu ya ka jing no kam jong ka jala hi ba kum ju jong no shoshnong ngatrai kadi ka mat ba kongsan ba ki nong mi khmat ki ban bu mo te nrei pat ka long ba lara kanu ka jala ka barang shuab khabi hi nakiwi ki jala am te kanwan ra bi jing ban po ba kadang kata ka crisis mo nama kiwi ki jala khapan biang sha ka jala la jong ka batam ki sawara shi ki jala de dem de ne te ka de kata nga bang ong e pin do ne bang idon kam ba ka government ka de bandon lingba ka ni ka mo ki ong ka ni ka sinardi R&D department kabalong ka research and development mo nama beliau kemahiran long lingba ka jinglap ka jongi lingba ni ka socio economic movement long kadon sibun bangilap pemit na ka jala ka jongi henry ka shulong no ngisu i no ngilong dependent no nakiwi jala ki bon nabar nama beliau ngan shu ekran ni pi kalong ba katkom ka jinglap ka jongi kalong ba lingba ka research balai lara kimar ki bawa nabar mo kumujur ujam ukhamtan nama beliau di ka volume kindorap sathi di kirap ki volume ba mo ba he ba nyat kalong sanpau dak hektar sanpau ro posha ya ka iga bangirap ngiang niru di kindorap jongi pa ni pa kilong la jong cluster ba indiat kindorap hi de ta ka dau de rei pat kalong ba in wara e jing kala kan ni kalong ba government ka sim khia kan focus ba di bukan ka agricultural sector nama kum kalong menta ka agricultural sector hi kalong unorganized kinorap jongi kalong ba shurap blind man ki khimestap ki lechangkha da ki thungi ki jhor ki japru ki su long blind man kimtem lada adin shibnai arbnai la ni jungthung la long ngandi ha dor kat no pa kimdan jeng khen kata nama beliau kalong unorganized sector kan rekum ki pat ka ba ka wi sector pat mo kalong ba lada ki shubu menta lada ki thung ni jungthung ro kumu kha mo kuma pa panjab de ki thung kha no ko ro ki tu ka tu pa ka no ka jenglon ka no li de ba ka no ka jeng yo
hi ke de kata ka jing ya pher kan bat ke jing thung jing tap jing post ke jing kalong unorganized de ban le ke ni pat ko government ka dong kam man ong fi ko ong man ne ka dong kam ka R&D research and development you can department ni kata ka balak ban le ban research fai ke ni kan mar ko mo kalong man ta habangi nagalang jong sarkar mo ka sami ti kisnang shi pat ma jing sha ka jing sami ti kisnang kam de ka pisa ba yo ai ka di belong accountable lam din su sampai ba om to ka jing pulut itu ki pandal de kilak ka jing sami ki bam de lengba la da ki ya lengba ka blok mo sam lengba ki blok am na trai nang kam shna pandal ka jing lut ki jing ya khawai to sim dan komut sanaja kliusnya nala man aso sanaja san spa ne Andrew Hajar setki nong shong to shong kan te de ta kada ko sarkar ka ban perkhat mai har kom ba komnu bakan kan root ini ki scheme man pentrika ini ki scheme kadang ba tu bari hok banyo unyo ulang penmi bat ko government hiru ka di bandan la ka monitoring cell ne ka body ling ba ki block bakin monitor gitu kan re mata shuli ais nyang untuk bomi tu ka na tu ka sngi be sam snyang ulit no sheu li di no sanajan roja kataram tem ka shilong len ai ka psa jong pat ba bagi ya keren siapang kini ka marbam ke jing Kudor de badan di kadang ku ke jing kedi ke bemi nang ta hatu pisngo ba ke jing wan de si jong karel man ar benta karel ke bekit marbam bat ka bekit mar kit mata bat ka ba kit pasja bagi pasha ka rel ke bara ke marbam hatu ke jing wan jo karel ra marbam kan la nem ban penduna khamtam ya ka jing Kudor ki marbam bat habang ya keren kini habang ni keren jing shisha ba la ki trok ki bon kit marbam ha ka lenti ke baki ki ya hasurok kin hab ban peno kat badai sanspa shi hajar na kita ki balaap lupa ha ki lenti ha ki singkin bikin yo ya la ka bainong sngi la ka long da ka lenti ke bom dai ru kan di hatu sai ke jing wan jong karel ke bakit marbam ke bakit kimar kala ne menirap sai ban penduna ya ka jing Kudor ki marbam Fi ngastra pa kata kajing kali ba fikli ma fi tengaru long kum no alam e ke ibadang pom siam ha ban kren ko an ban sai ngam tep la da kajing I ke jonga kali ke bom dei ne ka babakala mo ka ban kong ho kala bandan kata kajing duna da kawan karel halor ka marba mardi ang ni mo ten rei nga ba kum no alam kum ke jat ben rio ngi don kam man penmi hibin al dia ben makidan ki jaka ka jangi ngila an penmi ngi hapan fokus kom bolong ke Israel la sai fitep am ngi kom ka jat rio ngi em hapoka hat ngi dal benta ka thop jong ri India la ada differences ngi sha whole economic blockade bling long independent na bar habang inang late Hering shim research kan ling ba ki ICR ki central department badon ning pe ke potential baka jaka puta jangi ngin penmi omne ban depend te ki marbam na bar re mangi ngin supply ki shabar kata ngari ko jat mri ko diban scam ko jumu jabkan nomor fitep ngai if you mention hakapor hausnam haki khandai spa prapusan prapukhandangi dang red ngim juba mu khao rithor bonsin khao khasi ben beli nutrition udah kam klanyu ni ngim ju dependent re hakawan kan ka skim yo ai mo ke jing skim yo ai ka ba khao bodong dai bodong sini bodong kumta tatar kani ka penwalong ngi kum ki marao jong ka jan rio jong hamat jong rin dia nga kran sha kata henry menta kai bungi dong kam la ka sarkar india kai it ka sutunan yangi ka sko bungi dei nong shong jong sarkar india om dei tangi nong shong jong megalian re jong nong shong jong ka rin dia bar kawai ba ka state department ka state department ka state government jong kala airu kari banwat kala anti dam dan ru kala bendei ka model ka kari bendei ka model state hapor india menta ngatrai lada menta mapi manga kai gijin kam ke basic rights kum nong shong de pang stom de fimbiang ka pista tengka pinamio good treatment de pinang pista pimnan ka pista pinamio le ikin social fair kini ma kwa ba nakaling kastangin dawa kan nak sarkar jalan nak sarkar ndiaru ayangi gini se ayangi gini ayangi ki hok jongi kaw am daram kam badai pendai tu brio babon ka pista ba pin hablet apo ke hospital kiba private hospital kiba hapsir ki free paula give us free education give us free health ya kamta ka bam kamta ka ban survival dia ni angin tristom
Beli melawan tristam. Ya kata kadang kum no alam. Lada kadang ke differences lada ki iu. Ngam dei bong ba ngaisi iki pai ba jang iki bedong. Kamtam hakim manifesto bagi pemerintah mentah. Jadi long kami ki video sena afsa hajar. Ngatrai gitu deki yo to afsa hajar sistem. Deki pang ki kon jang ki. Posilak arlak lalak ke baitia asta. Kidang la ka to na kin la kin la ka to ka ban ai na. Fi jaka fin siu ka to fin oi ki video ba fin ai ki fin siu ki afsa hajar sistem. Bo ka to insurance scheme ki. Ya ki youth kini ki graduate ki badat graduation. Na si ajar si bina pi so ya kita mara. Give them mental ada graduation tu orang sponsor so you duka kan seng kamu jong nangai ka bai seng ha amdar kam de itu brio de itu ini time nya bai seng lang ba ki scheme of fair ne udang la ban for the study ban la ko Christian show ili ban pentebet show ili ru naka graduation chike master chike kita ru nang Christian show you de dem ne ya kata ka jing i jonga nomor ba hoi for the temporary la ban temporary solution ya ka jing ki jonga mardi da kawan karel kanwan sending inyo eta kamar kebatat ne tay ndai kum kejat benrio dei kani kana mela mengi shinoro kejat benrio hi kedung kejat benrio balak wi daldi ban penbiang i jinokam kabala malang kas ngai kada kejat benrio kabaki wi kejat benrio kin buram kum balong kejat benrio Israel kan di tahin dei ngai ong ba zaman tahin mau karel hi kawan makana kalau ket bam ket mardi ru kanu merap ngi kejat benrio for the long run kan Minum dan kanu nubang isong sarong. Lasya yang sarong, dom day na po harana misya menyo kham na memyo kham. Kamar ba amne tay ro. Mereka mujay menrio ding hapan perkat thamai. Namang im hakari India kabalong sekolah shibun ke jay benrio. Tingi di belong ke jay benrio batristam kan. Kiba kiwi ke jay benrio kin ong plan ki khasi ki di kabam ro ki penbiang hina ro sedong. Ki pen mi saki officer ki pen mi skum ta tar kan. Masui ha pa kata nomor ba ka jing pensuk kay alam sa jing jay tu. Ti hak mai di bakan ke bentar dai kemengi keren balong self sufficient bakawi ke bang ketik jimut bah bangi i syapang ni ke skim ban ai jing rap snapung dok haru ngi jing sya ka jing tmu ka dai ban pentai kam gini ki skim ban bu pung dok ha ki jaka ke bamdon ni ka nu ko jingmi ke jing seiso ki baran lan dai metang i shibun bah ki pentor ke bang seiso ru ki kelapung dok ha te kadon kam bah ka ni ka management ni mo ka jing penya bet ya dan ti ban pen syong nong rem bah sya ban pentai kam wai ki skim ke bangi yo ru ban ha bangi pai khamat shu sya kalian ki investors pat mo ki banabar jela ki jongi shabar jela ki bun bah ki companies si ka petang ni bah asam ru ki bun ki companies ki investors ki prepare te nak kalian ju pi snow kumno ka iga jing snow ko jong pi lada ki one ki investors banabar ki company ki prepare ban invest kan ki jela ka jongi Fi ka ban kong kwa wan ong yakran chutu ka ini ka scheme scheme rep dok ha mo yang itu ka fish itu kabala ngakan mau ini ka scheme la lunch ha shawa ja khasan makala hapo chief minister Dr. Mukul Sangma baboro haki jakala ya mi pung dok halon dan nakaleng jaka seng la dable ka research ngi ba karkom namta ban ri dok ha ka jala ka jongi omla ban ong ki scheme baro bagan le chabaro under public constituency nomor ba pendari dok ha maka dok ha ka dikata ka species mo ka ba kandan ka jinga pher da phiri habasat ba khriat fi habasat kat kum ngi be shutip kulum gum turu ling ba ki expert ki ong ba ka he klo ba basat re ba khriat fi robna nyobna fi tap fi dok ha ba iri ne be kat jom turu tel rak speaker kadang kata ka ong ka jing bamnong serious kan nakalian joka sarkar kan unless until da plap pentri kam se ig jing duna re jing sha kum gini ke government le bandan ni te expert ban pentri kam ni scheme hakinu ki jaka ke ba long man rep dok ha ai kata ka scheme ta hanu ke jaka ka long ban risnyang ai ba ta ban risnyang hanu ta jaka balong man risiar ai ta ban risiar kan dia dagin pala hi ban le kom ta ni ada shubu menta wara ka scheme boro andro phongot wa meli we kwa an po scheme lut hapo ka konsumsi jang kita kan po sino kini sa shulong ba in syak kan thok kala pat hapo data ka central scheme syak kan thok kai hapo ka yu kai kan ong ba kata ta crore kata ta hajar crore la ai ya sarkar Meghalaya ring pe kam mi po sino kini scheme ro bin syak kan thok kai kom ta kan te ka ba fi ong fi kini ki investor bo ki investor larang issue general categorize ya borok investor
kaba simple hi kalong ba kide hi bawan ban invest baganyo ak profit nei te la kwa hi ban invest banyo ak profit kamut it depends upon what kind of products products you la ndai tang subuk telecom service kadi kawe hi bagi investor ki wan kom ki Airtel pentak kini kiri menshua kiri Reliance nata ki Jio ki wan kom tama tikini te it depends upon what kind of products bagi tu investor ki wan sani ten rei ke bang i manga kalong ba mentahi kalong ba to de ki wan ki investor ka biang first and foremost kali benang security giru i kwa hai benang security kwa benang ka sukasan hak em lang salang ka jongi denam na kanang ba kita ki company ki badan sabar kindan hani ke jala ka jongi rei katkum kajing ya lenti ke jonga pan kalong ba bonsin ki investor hi pitep ki investor ki dik kaya ki haba ki ong investor amdai tu investor batang shpo ar pokro dik spa kro de mai na rei bonsin ni ki investor ki bana ba ki jukran be jaka connectivity ki man thait man shpo ka jala ka jongi khamta mashallah na ba beliu big transport ka big airport yang padan hawan sha po goti negoti habya so ar kanta la kanta fin poi sokot sokoblok la di po traffic jam kidan tai kan poi mungkin poi sani sausan kanta tin rei la dang yo la jong ke airport ke big airport ka mana ka Assam nga try ke investor nginyo ke real investor kan ke badalek di profit kin long yangi nama beliau la dang iron kam ke manpower na kalian ka jong iru ni trai system ngok ko mong fi menta ki buri khna samla jong i banang last time te ka shong stang hangi kum no ban kentu ki ban ai men sim ki ba kim de ban lera ai men trai no kam te di kawan kum tagi investor ki big company te gayo ban tap kam di real jong kan la kaduna makanaro ngidon kam kam man force ba nabaro ngidi ban dal jong policy ngin regulate it ki workers ba nabar ba ki wan sania for tanam ta for the labor purpose dai kala dep kam jong ki kin let no nama nginum na ban ai la ki pa kin long ki ta ki permanent nong shong nong nama bele ngidi ki jai ben rebret pat dan dengan alat lagi pat kin sajenjar pat kum ki wiki jala po ka thanam i mo te di tai wangi dong kam Bai keren sepang kan ide kau ka bai kat bangin dengi keren ka pasat jimut yang kalau hak spa mariang ka bangin ngidon ngijelai bah ka jala ka jungi pada bangin keren kat bangin dengi keren investors ka ige jimut berkat jonga ka lek kide shi cement factories ka badan ka jala ka jungi te kat kum ka jing pe ka jung pi hatu kanika ka babun ka jing yo nong kada ka jing don je cement factories ke bapher hak ni ka jala ka jungi kalong ka jing yo nong ka bakhambun si yangi kum ka jala ne kum no ne habari bakal yang ni cement factory te ka jing do nong ka bakhra ngi mu jala kawai kalong ba hadu menta ka state government ka jungi kamla ban monitor ban kamdan bore yang habari baleng ka dor ban di cement kat no si berni kimdan bore yang right nama beliau company ki penmi ka baman tekin dia po jala jangir ka bagiman ki dia sikui bar jala ka bagiman fi hende jing sha bat ka wei ki jing bakla nagi nong lam jangi ba min shwa kalong ba sosun kalong ba haba ai no si ki ai sisan ai pratli kharwaitli yaki company ban set up excellent plan kani kade ka ba bakla panat hende jing sha la kwa ban kentiu ta revenue ai la chwa tang ka wei kadang bangi ke bangi don kum ka MCL ru ginang la ban penhe kani ginang la ba kanar kata kijing ya kadam na kata ka monopoli ne ka dominate kan business kan de kijing wan jang ni company na bar ba ki wan ki private ki investor ka berakat cement plan ka jangi ka MCL tang sis pa ko mla on survive mde mo mla on survive dan nanti ban penmi ya tak pisah nakalang ka sarkar bahkan ban penhe ne ban penma hari ba kini ki private pakiwan kiwan deki sanspak kro be shaneng fi di kata kawai ka kajing du nong ka bakrao ya ka ba perlong hadu menta ka perlong ya ka MCL bahkan long kumte ka long menta ba kawai ru kajing pami jangai lajen mam NOC sabarok tu fi pratli company ki badan menta hangtai ki ba long running kata ngatrai ki produk personal ko jangi ki badan ka capacity kala man set up cement plan ro chathi hi reka jembo mi janga ailot baro menta ni sta sang kai sang rong menta udan wi ku subu menta nakajat mri jangi ke badan pisa ke badan ka idea man set up ni mla sho nama fin compete kum no gini frateli la ya takada ka dijing bakala ka bakala sa bapalat ka kom INOC kan
kadi kijing le ka jing ba kala papalan re ke revenue gam i bahkan nang kata revenue ka ban banyo nong yang i ka state ama kum kalau manta ngape kipen kiudor ka paman kipen hardor ka paman ini company teng kita ki semen company ki bapoi na ba khamtat gitu ban ini ki badan ni jong iru no finde le apa ka market kan jadi itai te tengah long ngapet hi ya kam kalau menta ngatrai kajala kajagi kam dewan concentrate ya kini mineral based industries kini ben fokus haki agro based industries kan kemudian kepada kini ki products agricultural products kan ki bon ki agricultural products ngi lalu ki forest products ne kini kita ikam ter kidang bon ha ya kabaka sarkar ka simkhya kan rehe ba mentai kepada bakani ka mineral based si makani kalau mineral based dai kalau ma ngila shuti lut kai budan mo breu labu lasai patang gin man isu ben enjoy Pak tang sudai kata bu fiong fin marba hadu mentakan kam don le si kata ka jingbu jingken ba ka sarkar kan ai sikini company ba haka shibnai pidi banti tangkata dan ni haka studio pidi banti tangkata kamot kat ba pidang dan kabor pidang la ban klong kat ba pimon ti kani kan bu jing la sai ka pateng pat ka banang wan hapdeng kani ka spa mariang ka bagingi don ada kaledut syaritor bat syake jing yo mentoi jungno kam tam ki company ki shimat ti abangi phai khmat chini syakani ka benta bagi sotu ba ka jingdon ge jongki trai jela ki trai muluk ha ka kam sanhi masima kalau ka badon kam ba kata ka di banikong bat ka baar ka di ka mensim jong jing sungkhya ka jongki ni kinong mi khmat na ka benta ka pha ka miat namar ba la ku mo piong phimo la kim don hi ka mensim ka jingkit khia wat tang ban tua jing mut na ki brio ki badon ha ka lingkha ka bagi trai tang ban keli ki ba phi don kam ru kan don haki bat ka judon ka ni ka jing ong salon sar habangi ya churum shanengi je kran bhai kata ba ka unu brio badon ya ka jing thmu na ka benta bandrung sha ka kam san hima sima berbor udonnya kan ikan jingkang ke unrung ling baki seng balang ki bebuan mo badrung syah seng balang trikam mi syakmat seng balang bade nang tang siyo karensan ban rung syakam sanima sima ne syaka politics tikat ko mujing sngo ko jong pi hatu pi sngo kum no halor kani barba ko mengini i mo na ka seng FGGP ban na ki seng balang ru ki balabun maha ki MLA ki ministers ki bangam don ka manjer kartang ki bala dei ru ki product lani ki bami naka seng FGGP ni anak wiki seng kibala don menta ha ka bor sinchar kibala bat ka kardan kum MLA kum minister bat hendreng i ba kini anda kila poi ha kita ki kardan ki klet no pat ya kan nongrim ke baki gidan menchwa kat baki dang don ha ki seng ki per ki jongki jing shishala da kini ki members kibala don menta ha ka san hima sima tada kin snutu ngatrang kambu jing ya ki seng balang yo pier bakin hab ban ya ki na kapor bandawa ya ki hok bagi jinan kam jaga jai penrio kuno pisa fi bun sin hi kalong ba ning kong sha be kalong ba kum ka jai penrio kam dei ta mga kran ya kata mata ngari president FKGP re kapor menshwa ro ngai ling am pe berkhap bangan bat kum president FKGP re ling ba kamolai ba sa pa molai ling ba kamolai circle ikran mta jing e ga jamin rio yo man shong lang baka seng te teng ki seng balang hi ki harap ba ya ki samla ki baleng a pisa man sim ban crunch phang jing e jonga jamin rio ban crunch phang jing e joki khon samla hagi bubun baliang hagi bubun balang ong te kadi na takada ko pa penlong ba hawat de ki jing penjanai kar kom trikam po ka seng tristom tinggi ideologi bagi nong elam kidon isami syahmat isek kerjaan ya kaseng teka mensim kata ka spirit ban ijat ben rio kan ini kan raham te don ubli wala jojo kasap don ki bapoi sepoka jeli jongka sanjima sima don bagi balong di kiwi ki benta henry pat long ka nong rem ya kata amla hi ban len kadon hi hajing ya anti burio mo burio te mo udon hi baja ya kan orem kaja no ya kata dia kata ngamna ni man kan tho ekin kata hajing tip lam ki ken ka shong sang hata ken ka stang hajing tip lam ka jong ki hi henry kum baja ben ri hingi i ba menta ngiduna plak nong elam log bandon hapoka jeli jong ka sanjima sima nama beliau kadi kani hi ba pipet akini ki khatsan apos na menchwa hajing ya lenti musin hi ki barung syang ni jeli pat ki di wana ko background pat
mo kabawe ka background kalong ba kadi ka kata kiong ka mo kata ka jing lalat pula ka jongki ka grid bagi dan kamut ka ba man penhe susu ya kamai ka jongki kamut di man kaman dan hapok bor kom kinong sensya bakinyo de de la ka de ta ka daw la da kadi ka jing kali ka jing seneng le si yang ikom ka jai ben rio bangi I man ta la da kum gitu ka jai rio ki dan hang te po assembly thì cái này cái chuyện các bạn kia cùng cái giật đi quay cân độ mình ta này cùng cái khuôn xăm la kia cân độ mình ta này cùng cái long yên kia cân độ mình ta ông đang chụp bắp để mình crunch phăng cái này cái này cái mình ta cái thì để nãy ta cái đó ông cái policy cái để mình giết cái brio cái mình lết để mình snai cái policy bắp fair cắt cùng cái chuyện thằng cam trong cái bor thì kat kum kijing pe kijang phi ki mat ke bedon kam kerki bha ha ka jalla ka jungi kham tam ki nong mi khmat ki jungi ki di ban le ban pentri kam mut anda ki layo ha ka bentak jing sin shar mo ka bukan thup ese kala ban nong man kin tiu ya ka yo ka kot ka puli ka puthi nang ta ka kot ka khya ka jing da kham tam me ka jing lor pat ki jungi bat ka jing pen ne pen sai ka riti dostor na pedeng kini ki ai thrai ka ba kham I don kam kerki cái chuyện các bạn cầm cái kỹ hi mình ta hay kalau cũng bây giờ review như đây bạn yo là trong cái mechanism các bạn sạo cốt pending mình ta cái LP mo cái thế po central nằm bọc cũng cái giờ review như đây cái giờ review pan các bạn như impact apa ka hakari India các bạn bun cái bahaya pan thế cái jeng wan cái jeng rung juga beri cái bạn sabar sini cái jala cái jongi nằm bọc cái jala cái jongi cái jala các bạn latu dah kedut kangap haki beri bawa nabar các bạn tak ada kan ni ka social economic reforms ka jongi kalong ba komdu ban ksiu thia ai khun samla kalong ba la ki khun samla ka jongi ki ong ba ngimnan kam nan jam ha ni ka jala ka jongi ka pelong ngi ban pet pat ikini ki bri ba na ba ki wan le yu ni ka jala ka jongi ti komnu bangin replace kan yakini dakini ki bri ka jongi bat da ka ba MNC me ki encourage ki bagi dibendan kata ka dignity of labor pom de ban le ran trai kat kom ba pide ban trai compete begini ki brio nomor ba kasti ka ba pakai ka banyada ngin ka jai ban rio la ngi dan makana ka anya baklan ro le dengan pala ban replace ya ka work sector ka ba ki brio ki ban nabar ban trai ni ka jala ka jongi re ka trai ki jing ma ka up yang ngi nama bling long dependent hiru hakan di bentan nak kita beri obat namar. Dan rei mentah kalau ba lada gidon ka an kana harap yang ini kendiat kat banginang kesuthia kat banginang MNC ini kun samla ka jongi kan. Te ka ba kalau ba lada ngiyo ite ban itu no ya ka tin khasi ka jongi ma ha kernet ka ba pra jong ka. Ini ka sufficient te ka de ka wei ka ban yarap ha. But ka wei ka ba kini di long pending issues. Ma hari ki issues ba ke ba hakmat do ke ba ngilak man kentiu ke jala ka jongi kalong ba ka ba kong hi in terms of revenue but job opportunities ngatrai kum ka jat ben rio ngilak long prepare habade ba kalang kan ka tourism industries no ba bon ha ki khon samla ka jongi ki bala shampang ani ka banta ka ba kam banta kalong ba ngidong kam hi ba sarkar kan kanya khun tengi ba man ra ya ka airport ka airport ka bahe ka bakini ki plane ki bahe passenger plane bahe ki lawan wan banlan po ka hani po ka Shillong ka jongi khana bangin yo ki tourist umde ki tourist mentakan nya kran ki tourism pina pet bonsin ki snong ki tha ki bun kam ki nong snong tang bangin yo to ka certificate ka clearance village certificate de ka label ka baki ki ai untuk miha hero nama kla shubun kam man shupun khuat nama kini ki tourist buan nabar ki wan penjabo shu kabam kim dei bagi thiet ni tu kisnong bagi dan hang tu ki wara hira kabam la jong ba adap shwan dom me chaniru di kaniru ka di benta ka ba ka kami ban sim khiana ka leng sarkar ba kumlu ban sna no kini ki policy nam ta kini tourist ki buana maro ba ka jing bet pathar ka jing le pathar ki maryang ki jongi shani ka ba ki local dan tu di shubun kam free of cost pen khoi ku zaka tang ba di chips si paket di magi di ni tai sakiwi ji bo ka ban khoi maki hang tu ti kani ki ba katrai nak kalian ke sarkar, wat nak kalian jongi kum keseng balang ruk ina hab ya cakamat kum lo bangin nang bisa benia, ba ngilak ban yo bangilak ban wa kita ngilak nanti banyarap syai ki nong snong ke jongi, nam ta ka ban kentiu ya ka yo okot jong kileng ba kanika kum baki omah ka tourism industries. Ba keren sepang kata ka tourism nei ngiji i kisnam ki balalet ba ka jing syang bari jongi minister ke jongi.
malilum ya kata kajing nang kajing start ba kibut trikam kumnu ban pentrikam ya ki ai ki ba kibut trikam syabar ki trikam panwan ra ha ni kejela kajungi bat bonsien ngi ba ka chusa tang ka jadi syangkai re kejela ka bahajan tam ya ka bagala ban ai nuk sah ka wede ba tourism gadi sikim ti ladangila mo tangkat tu kat ni kenta ngin pai bangin sutu lani bangin syim tangkat tu kat ni kejing hikai kejing kedolenti atrai kan la ban long ka jing ku ka bakrau pada ka bidi ba ka ILP te ba don di kendian nomor ba ngasyus ngok ya no ni ka benta nomor ba wat home minister ong pa artlingen ha banjien dadang ai happy ka ILP pin ha ban ai no nga ya ka 6 schedule ha ban surrender next 6 schedule ti ha ka bidi ba ka ni kunu pisno me kata te katrai nginum la he banyak pen nomor ba yu lada home minister Ukraine ba lada ya uai ka LP Indo no ka 6 schedule hi ka de ka constitutional yo mo bang lada bio te ka LP ru menchua ngila don lupa heru ka LP ni shurupil pa de ka to na trai bro ngina kan ma shurupil te ndre habadi bakani te kalong ngatrai de tang ka dau namar ba kuma pi ong pi dak taka version fio reka ba ong mangipat ka bang kio jitep mangipat ka ong ba de na kada tourism bakim dong sakta ka tourism namar ba ka central ka dan sibun ke jumut ban kenti we ka tourism sector ne ka jala ka jongi te ya kata hi kan ong le ru nginum la hi ru ka LP ngi di banyo ba ka dik social ru di ban ne ka kum ba ka di ban long hi kan mo te di tai te kendian asko ban rap epi kata ka jinglen foreign trip jong minister ka jongi na manta ban promote ya ka tourism industry sa ka jala ka jongi tangga we ngadan ban ong na manta ban promote ya ka tourism kaya pair nginum la ban compare ka state jongi kum ka Switzerland ngim la ban compare ka state ka jongi kum ka Thailand ne kum ka Hong Kong ne so on and so forth ngi hape be ka potential bangidan hapo ka state ka jongi hinrai da filet ban visit sekini ki foreign country namta ban promote ngidong kam tak ya infrastructure kan mentang in pe China ka is a very big boom tourism industries ling ba we don't ki bridge mo ki transparent bridge pa pair of hair te kum kita ki evorok infrastructure ki ba daka pa finchna ha ki jaka ki tourist spot ko jongi te ka biang ngai re finlet ban chna ban free me ka policy te ka thrai ndon kam me phi ban na chiru satisha lok sabari kan tang ni da shu khat meeting stakeholder ngala ben ajumut te ti syab ngin pengkot ke jing keren ke jongi phi tharai kumno ba don di mo ka jing angut ka jong ki seng bhalang ki buan ki nong yalam ki ba ap khmilenti nam ta ka jing bah ka miat nam ta ke jai ben riu ka jongi hani ka jala ka jongi bat kham tam engi angnut bagi niyo ya kita ki infrastructure ki jing tai ki bebet ki bebiang nam ta ki jing bah jimiat ka kot ka khia baro kini gidan kam ki investment regim di ban klat ka wei ba ka jing dap ram ka jala ka jing menta ka long palat liam ti pitharai hapren ka jikit ram ka jala ka jing ngidang la mu tharai bangin wanra ya ka jing kala wat ladangi yo kana ta ka sarkar ka thamai phi ta ka da boro ngi kan ni ki ma ka ap ngi ka jala hero nambar ba ya kata ka pisa bo shimram hero omde ka ba shu ai kamang habu benda hi mo da fi shimram na po bang polak ro habu benda temata ka jingkali ka ba handu ka ba khmat do ya ka ba na kalian ka sang ka don da kawan ka sarkar thama ta ka de kani ka benta ka ba ya kini ki ram ai bo pa ba un tip shai cái cái bắp long phi phi chim ram bắt cái bắp bu benda khana bang nya shai lo bro namar karam ka bare bareng ka mau bang phi pho khasar la bu benda te kini ka sarkar jalla ka jongi kini ka sarkar ba adap ne ki wi sarkar ba adap ki chim ram bu benda yu khana ba ba nya tip nya shai khana bang nup so thu te sa ka wi ru ko ma kwa ban ban rap phi ni ka long ba phi belenga kwa man kran da ka wi ka benta ka ba ka kwa ba ka jala na kum ka jat ben rio ngidi ban bet ben biang ngidi ban rosma ngidi ban la ban em daldi ban penmi daldi ba kum ba kalong manta hingi tip ngidi ki scheme baro wa nak central department nak central government kidi hi kita ba 9010 kandai pho ka ai ka central shipho ka ai nak state government tik scheme ba per mo
Jadi kabasu sen egen kalau mangi hi ngi tang kita beri belum independen ba san post nam ngilayo la jong jala. Re hadu mentaro ngina hapan di pensa ba itai khnai po nak sispa nak kalian ka sarkar kemi kan. Te balai boros kata seneng musyong klikti kum kejai brio. Ngimle ARM ngilaw unproductive. Kata yang kejengkeli ba mi mentakan. Kili ayu boros kata. Dena mena. Rejin sha san post nam te ko umno pi toh ada ban poi 100%. Sentral 100% ngin you 100%. Te dena tak ada bangim dan hi ki brio ki bapaka ki ban sensyar ki ban penyat bet ya ka jala ka jongi hadu mentangi safa kom ni. Namari tai banta amnan bakal mamanoro. Sok ba shuya em bet emtep. Ka trai ki khna ki college ni ka kim yi kata kan tak ada ngi hab dan kaman perung ka jengbut jeng perkhat ka bathamai na du ki khun samla ka jongi. Seru ki rangba ai ru ba kumnu bangin Gendon kata jengmut cepat bagi dia melong nok kata kita beri belum produktif. Yang kubli siwan mak dondi ngasran cik dia bingau keren sibuan mak kipang kibat mo dia si kapor kam sya syu ingi roh ni lagi dang bun ki bengin ya keren dia kapor ke bafi pla pelat kelut banya thir banya mir jengmut nak menta ka bah kamiat upalang uban shim ya karai ban jet ekonomi khmat ngai scam dagi ni gejeng keren jungi kan pelong ki begin syongnya begin pusan begin perkat haswa begin jet ekonomi khmat kubli sibuan kapor jampi Bismillah firu.